Khnang ba ki nongpang kin don ka jingshaniah ïa ki nongsumar dawai kynbat ne ki nongai dawai Khasi, ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka snem 2011 ka la pynmih ïa ka aiñ kaba kyrpang ban ithuh ïa kine ki nongsumar bad ban ai syrnod ruh ïa ki. Dang ha kane ka taïew ruh, bun ngut na kine ki nongsumar dawai Khasi ki la ïoh ïa ka syrnod na u CEM jong ka KHADC. Hadien ka dorbar mang tyngka jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka 9 tarik mynta u bnai Lber 2022, u Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Titos Starwell Chyne, ha kane ka sngi u la sam ruh ïa ki syrnod bad ki identity card sha bun ngut ki nongsumar dawai kynbat, kynthup ïa ki kynthei bad ki shynrang, kiba la sumar nongpang mynta la bun snem, katkum ka jingshemphang jong ki, ha kaba don na pdeng jong ki kiba don hi ïa kane ka sap na lade, katba ki don pat kiba la hiar pateng na ki longshuwa jong ki. Ïa kine ki nongsumar dawai Khasi la ithuh da ka Khasi Hills Autonomous District Council lyngba ka Khasi Traditional Medicine Commission, kaba la thung kyrpang da kane ka council ban lum bad ban bishar ïa ka rukom sumar jong kine ki nongsumar, hashwa ban ai ka jingithuh ïa ki bad ban ai syrnod, khnang ba ki paidbah kiba leit shah sumar ha kine ki nongsumar ruh kin don ka jingshaniah. Bad mynta ka sngi ka long ka sngi ka jingjop ba kaba khraw ha ka jylla ka jong ngi, khamtam hapoh East Khasi Hills jong ngi, lyngba kane ka aiñ kaba la pynkup bor da ka aiñ. Ngi tip ba naduh kane ka sngi ka aiñ ka ïeng na ka bynta jong ngi ki nongsumar Khasi, jong baroh ki nongsumar Khasi kiba la ïaid katkum ka aiñ. Kaba mut hi ba yn ym don kano kano kaba ha khlieh ïa ka aiñ. Namar kum kane ka jait jingsumar jong ki nongsumar trai ri jong ngi ki Khasi, yn ym don, lehse yn ym don kiwei ki jaka pule lane ki nonghikai kiba lah ban hikai. Ïa kane ym don por, kumba la ong, ngin shu ïa kren lyngkot. Hynrei dei ka aiñ ba la pynkup bor. Ka mut naduh mynta ka sngi shisien ba la pynkup bor da ka aiñ, ka mut ba ki briew ki la ithuh ba ka aiñ ka la dei ka nongïada ïa ngi ki nongsumar. Ka mut ki nongshong shnong ha ka jylla jong ngi ki la ithuh, wat ha ka ri India, ha ka pyrthei ruh ki la ithuh, la pynkup bor da ka aiñ kum kita ki practitioner katkum kane ka aiñ. Ka jingïaid lynti jong kane ka commission ha kine ki khyndiat snem, ngi la pyrshang ïa ka ban saiñdur ban pynwandur lyngba kane ka aiñ kaba ngi la don, ban pynlong ïa ka jingithuh ïa phi ki nongai dawai Khasi, kiba ju ai ïa ka jingshakri ha la ki jong ki shnong ki thaw, ha ki jaka kiba pher bapher kiba hap hapoh u pud sam jong ka council, da kaba phi ai ka jingshakri ban sumar ïa ki briew ha la ki jong ki jong i sap, i phong, iba U Blei Trai Kynrad u la ai ïa phi. Wat shisha kane ka jingsumar ka jong phi ka la long ka jingïarap kaba khraw ïa ki paidbah, ïa ki nongshong shnong, ba wat ïa ki briew kiba nabar ruh kiba ju wan ban wad ïa ka jingsumar ka jong phi.